Iroi try sesin pat ngai ke Blei pi baro ha kerteng ke badan botam ke jong jisu ha ke ni ke video ngan ai ji hi kai pi leng ba ka jing i pau ke ba Blei pynpaw yang nga te ha ka ta ka jing yu i pau ngalai i ba ngala le ha ka yeng jong ko wei ka breu anda ngala le ha ka yeng jong ta ka breu mars ni i nga kala piang burom yang nga vot hi te imat nga kham kerki tharai te ka oi nga le pilawan si dusan ni te ngan pensiat ipi tang ko di tang ko siklat ru te kat ba kadang rung seyeng te nga let stai siliam rung stai sadin yeng ka ndang apa stai sadin yeng te nga i ka ilong japo kumnore ka don ka pankhana ka panak mat pat itenat ha kata ka yeng ka khoj ka suba kalong itenat ha ken te han re sadin pat kam da itenat re ken kam i khoj kam i suba re ken sadin ka pasak mat pa ki khoj i suba te hak ta ka por hi ka wan ka sur ka ong kum ni ba kata ka breu ka priang burom yang atang na sintur te le ak kum tu te kum ba ka iet ba ka nga ka priang burom kat ba hado nuot kat ba shadin pat kamut kaju bisni kaju arsap kaju that khana ken te ka jing hi kai hang ni ka long ba ladang ni don ni ki ja jing long ka ba na sintur ni kren i iki breu shalandat ni le that khana ni le kren snew te kamut pinslam ba ka jing ya lenti ka jong pite bale bleu kur khu yanga war ha banga de ka breu ka bom don jing nang jing start ngam don spa ngam don pho ngam don ai rungas ngo bang ngam don hire han re bale pat bau bleu don ha kaliang ka jonga bale pat bau bleu kur khu yanga na mar ka ka banga kren em ngalong kum tahi ngam don ai te ka baburi shalandan ladanga ngamai ru ngamai bet hakmat hi ladanga ya ro ru ngan ya ro bena do ka man sim hi adanga penbet rungan penbet bet te han re don bon ken ki breu ki ba hakmat te ki le bha bangala labun bha ki breu wat ha ko por ka ba la le ru nga man chuang ade ka nong chong dukan to mo ha ki por pa la le nga de mo de xiao te ki don ki te ki breu ki ba hakmat ki phai nga ki shwan thi mo bha na nga kat ba shalandat pat le ong ki breu wat chu le the mo na ko to ko breu na ma ba ko to ko breu ko ba le si bha ki ya shet talan wi talan ai kat ba ngi pat ngi shet mo ngim penan kam rado kubi ngi penan kam du piat ha kata kapor namar ngi shet penan kam ban shet mo do piat teng khat do kubi ta kata kapor le ngim penan kam kubi hireng penan kam be do piat ti ma i shet wan thi mo ba yela de kat ba ki breu pat ong wat chu le thiet mo ra ba ki le kum ta kat ba khmat pa ni ka ching pa ha ta phi ba khmat tang shu bayar rap ha tang ba shalandat pat let kren ba kalong kum ta te don bun ha ki breu ki ba ya iet ba bat nga te han re shalandat pat ki let kren pat ki tin bom long te mani ki singiru don ba ong yanga te ngala prakhan ngong tip de manu mo ita da ila sendor ngala long kum ba yu todong pesen dama bale ide ibanga iet ba itai breu ibanga i hatu kata hi ya ka yeng ka sem jong i nga i bha te han re ngam isi pat hi re hadu menta tang bala da don kum kitu ki ja jing long ne em kamot ngi du jing kur khu te ngim jude gen belong arsap na shentur le mele ban kran bha shalandat pat le kran snew le that khana te wat judon kum kita ki ja jing long tang banga te ngam isi hi re ya i na mar hakmat junga phi le bha te ngaru shalandat rungan le bha hi hakmat rungan le bha hi te han re kan ni ka ji kai kan long bet yang ni ba ngim jude ban long ki breu ki ba le man le ban ak bha tang na shintur tang ba shalandat pat da yo lat tang man pen sniu bat ban dap da ka jing bisni bat ban shu pen but nam ya ka ba khlem le ru te kam long gen ka badai na mar ba hakmat kren ba ha kat ba shadin pat le that ya ka ba khlem le ru te kam long gen ka badai te kani ka jing pynpaw nga yo i shisha hi menen nga yo i menen ni kani ka jing yo i paw te kalong ka bas ngau si la dangi doni kani ki ja jing long ka shintur da kum wei ka donut da kum wei sakale that ru ya ka bom le pat te kamut phidu nong te kam de kin yangi bangin long kum ta tang bala da don pa bale iphi kum ta wa ju isi re kitu duai na ngam ta ka jong ki na mar leng ba kitu pat hi ki lat ki de ban kin tiwingi
tambah ngasus ngolengok kan ba kibriu kibanga iet kibriu kibanga poi perkat kidai penban kita kan tela da de ki wei kibriu te mlelete namat ba kitu kim tip te ka jinglong galong komno sumot komenta kom kini ki batre bat ngahang ni kitip ha jinglong jingalong komno tadi ki let penbut nam pat let penbut nam ni ka bom de te ka don bet em ka jing super kat te kumno kala ban long kumno ikren kumta long la super kat ke namar bo ong ya ka bom de do ong ka bade te nga haban kala ka bamon ten rel da ong ya ka bom de pat ka super lengo kan te de pat kitu ki pom ju kendo hire ki bom itho hire ki syukran bulmar te sa ki brio mat ya kren sto rel da kren kitu ki brio ki bat tip te ke jing shisha tambah ki buri ke jing shisha ki pen bak lapat da kaktin ka bom long te kalong sngow lengo andre ban ong ban dom tengam dom hire kumbanga id men chuanga id menta ban menta lengan dwai kambon susu khnang ba ubleun kta kan ye kedo no jang kita te barobor yin yele ban dwai bet nak menta ki beles niwingi tingin ye poi kloi ke chakathong ubleun yo ban kur khui philang baro iya ro itra